Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka National Hynñiewtrep People ha ka sngi Thohdieng jong ka 29 tarik u bnai Ïaïong 2022 ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingïasoi ïa ka Memorandum of Understanding hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam na ka bynta ban pynkut noh ïa ka jingïakajia pud ha ki hynriew tylli ki jaka kiba don ha khappud ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Vice President ka seng u Bah Kharlesbon Nongbri u la ong ba ka jingai ei jong ka sorkar Meghalaya ïa ki jaka ki puta jong ki riew shimet sha ka jylla Assam ka long ka bym lah satia ban pdiang da lei lei ruh em. Shuh shuh u la ong ruh ba ka seng kan ai jingkyrshan ïa kino kino ki kynhun kiba leit mudui sha ïing kashari pyrshah ïa ka jingïasoi ïa ka Memorandum of Understanding hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ngi wan ha khmat jong phi ki paidbah na ka daw jong ka jingbym sngewhun ïa kane ka MoU kaba la dep ïasain lyngba arngut ki Chief Minister ha khmat jong u Home Minister jong ka sorkar India. Phi, namar ka long kumne, ha kawei ka liang ngi sngew ban ai khublei ïa ka jingtrei shitom jong ka sorkar hadien kine ki 50 snem. Na kawei sha kawei ka sorkar ki la ïa pyrshang na ka bynta u border uba ki paidbah ki la ïa khih. Bad don na pdeng jong ngi ki paidbah kiba la phlei snam, kiba la khlad ruh, kum ban shu kynmaw ha Langpih haduh saw ngut ki paradoh parasnam jong ngi ki la leit noh na sla jong ka pyrthei tang na ka daw ba ngim don ïa u border uba pynthikna ïa ka state ka jong ngi bad ka state Assam. Kaba ar ka long ba na ka liang jong ngi ruh kum ki paradoh parasnam ngi la ïa jia na ka por sha ka por ïa ki jingïakhih. Don kiba la shah pynmynsaw, don kiba la shah pynduh wat ki jingtrei ki jingktah ka rep ka riang ha ki thaiñ nongkyndong. Namar une u border u don sha kyndong. Nangta shuh shuh kaba ngi na ka liang jong ka seng NHP ngi sngew ban ai ka jingkhublei ïa ki para seng khlem da jer kyrteng ïano ïano kiba la trei shitom sha ban ïai leit peit na ka por sha ka por ïa une u border uba la donkam la slem bah. Ka wan na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, ha ka por election ki pyrta ngi ïeit jaitbynriew, ngin pynbeit noh ïa u pud u sam. Te ngi sngew ban ai khublei sha ïa kane ka sorkar. Hynrei kaba ngi sngew lyngngoh namar ba bun na pdeng jong ngi kiba la ïam, kiba la sngewsih, kiba la pait dohnud na ka bynta kane ka jingïasain ïa kane ka memorandum jong une u border ha kine ki sngi ki mynta. Lada ngi phai kum sha katu ka phase 1, ki artylli ki shnong kiba nga khlem da jer kyrteng ki la duh noh ban long trai shnong ha Meghalaya. Bad shisien ba ki la duh ïa ka khyndew ka shyiap, ki la duh lut ïa kiei kiei baroh. Ba kim kwah ban leit sha Assam namar ba ka daw ka long ba ka Assam ka ïapher ka rukom synshar bad sha ngi sha ngi. Ki kwah beit ban don sha Meghalaya. Phi, sa kawei ruh ka liang ba kane ka jingïasain kaba mynta ka long kaba da lyndet lyndang, ka bym shai, ka pynkadum ïa u paidbah. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba ka sorkar kan pynhun kane ïa u paidbah. Hooid, kumba ong Chief Minister, ngim lah pynhun lut ïa baroh. Te hynrei la kumno kumno ruh 80 lane 90% ka dei ban pynhun. Kumba la paw ba bun na pdeng jong ngi kim hun ïa kane. Naduh ki sordar shnong, haduh kita ki raid, ki it, ki hima, haduh ki nongïalam hapoh ka District Council lane ki MDC kiba bat ha la ki jong ki jong ki bynta ban peit ïa ka khyndew ka shyiap. Ba kiba la rai ruh ban leit shaduh sha Supreme Court. Bad na ka liang ka seng jong ngi ruh ngi la pynbna ban sa pynlong da ka rally. Te Te hynrei ngin peit ïa kata, lada ka dei ban pynlong rally ngin sa pynlong, bad lada ka dei ba ngin ïasnoh kti lang bad kiwei ban leit, lada ka dei Supreme Court ruh ngin leit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kam dei ban leh kumne sha ka phase two lane kaba nang don ter ter. Kumba shu ong noh ka Langpih. Ka Langpih haduh mynta ka dei kawei na ka jaka kaba dang sah shrah haduh katta katta. Nangta shuh shuh kum sha Maikhuli ki dang wan shuh shuh ki paidbah lane kito ki nongpeit ïa ki border bad kiwei kiwei ki seng shaduh shatei sha Block 1, Block 2, ngi i ba ki jingïakhih na ka por sha ka por. Phi kane ka jingïapynbeit pud u sam ka long hi kaba donkam haduh katta katta ban leh noh. Hynrei ngi shu ïohi kumba ong ba lada kane ka jingleh lada ka la kyrkieh than ruh ka ïalam sha ka jingbakla. Te kumba ong ha kawei ka liang ba u Chief Minister u pynkit ba ki regional party ruh hana ki ïadon bynta lang. Kaei kaba ki ai ïa ka khubor sha u paidbah ka long ba ka long kaei kaei kaba ki sngewhun ki sngewtynnat. Hynrei to kynmaw ka nongmihkhmat ba ka por kan sa poi ba lada phim pynhun ïa u paidbah phin sa leit sa shisien ïa u paidbah. Bad ïoh lehse u paidbah un ym ai shuh ïa phi ka jingjop. Sngewbha ïatreilang bad u paidbah namar ba kane ka dei ka khyllipmat kaba khatduh. Ngi lah ban ong ba shisien ba ngi la bakla ha kane ka shisien jam ka mynta, ka mut ba ngi la bakla junom la junom. Ka pateng ka ban wan kan pule ki history jong ki nongïalam. Ka pateng ka ban wan kan sa kren ïa ki kyrteng, ïa ki nam, ïa ki burom jong phi, phi la leh bha. Hynrei lada phi leh da kane ka style, na ka liang ka jong ngi ngim hun bad ngin nang ïaksaid, ngin nang ïaid. Ba lada dei ha kano kano ka lynti, ba lada ka dei ïa ngi ba ngin poi sha Along ruh ngim salia. Ba lada ka dei ïa ngi ba ngin jaw da ka snam ruh ngim salia. Na ka bynta u longdien u ban sa wan. Ka ïa ki, phi pynshna ïing ïa ki, phi dei hok ruh ban ai jaka bad ban shna ïing ïa iwei pa iwei ki Khasi Khara jong ngi kiba trei ha ki department kiba pher bapher. Kane ka long ka message ïa phi ba wat ju kheiñ sting, wat ju kheiñ ïa ki paidbah kiba bieit. Namar ba kum ha ktien nongwei kaba phin kynmaw, kaba phi dang dei hi, phi dang dei hi ki public servant, phi dei ban sngap ïa ki briew. Phi dei ban ïaid ka lynti kaba dei. Phim dei ban shu rai phi marwei marwei ba hooid to ngin ai noh ka jaka ïa ki. Phi dei ban sngap ïa ki nongwei haba ki wan sah ha ka ri jong ngi ba ki trei, ba phin sngap ïa ki, ba kin ong katba ki ong ma ki phin shu kohnguh. Wat ju long jong kohnguh. Lada phim lah ban pynïaid ka sorkar, nga dawa na phi ba her noh na ka shuki bad ai lad ïa kiwei kiba nang ban pynïaid, kiba sngewthuh bad kiba ïeit ïa ka ri ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Te tang kane hi ka statement nga kwah ban ai mynta ka sngi ka long ba phim dei ban ai jaka ïa ki. Lem mynta lada phi ai jaka ïa ki, kumjuh ruh ïa ki para Khasi jong ngi baroh kawei, ha baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei, kiba trei ha kano kano ka department, kiba dang don ha government job, phi dei ban ai lang ïa ki kumjuh hi ka respect, kumjuh hi ka jaka ka puta kaba phi kular ban ai ki ha region, ka jaka ka puta ba phi ai ïa ki, ka ïing kaba phi kular ban pynshna ïa ki, ban pynlut pynsep, kajuh hi phi dei ban ai ïa ki. Kane ka dei ka jingdawa na ka liang jong ngi ka seng ïa phi baroh ki nongshong shuki kiba peit ka ri bad jaitbynriew Khasi baroh kawei. Lada ngi phai ki wan hangne ym dei ba ki wan ban shong shnong. Kata ka dei kaba clear duh. Ki khlem la ai ïa ka authority ba kin dei ki trai shnong jong ka Meghalaya. Hynrei ki wan hangne ban trei ïa ki kam sorkar. Haduh mynta ki department bapher bapher ki nongtreikam sorkar, lada ka dei jong ka state government ne ka dei jong ka central government, kiba bun ki nongtreikam sorkar ha la ki jong ki jong department ki dang shong ïing wai sah haduh mynta. Te sngewbha ïa kine ki nongtreikam sorkar, ngi khlem la jer ïa kano kano ka jaitbynriew. Hynrei kiba don ha ki government job la ka jong ka jong, pynbiang ïa ki ki quarter kiba biang ba biang. Lada phi la pynbiang ïa kine ki Harijan, ki jaitbynriew Punjabi, ngi lah ban ong direct. Te ko sorkar, to da tip ba kane ka them ïa u Mawtor, ka them ïa u Mawlong, kaba ka jingïakhih ka la ïaid haduh mynta. Bad kumba phi la ong shuwa ka shiteng samoi election, da kynmaw ba phi la pynbna paidbah ba ngi kloi noh ban weng mynta mynta. Hynrei mynta phin nang rah biang sa shaei, phin nang wad biang sa da kiei ki lad. Kane ka dei ka jingpynbieit ïa ngi paidbah. Ko paidbah, beit sha kane ka sorkar MDA bad na ka liang jong ngi ka seng ngim sngewhun ïa kane ka jinglamler, ka jingthok shuwa ka election. Bad ngi sngewthuh ba ka election ruh ka la jan. Mynta la sdang biang ka jingthok kaba ar ba kan wan. Te ha shuwa ka election, sngewbha pynbeit. Sngewbha pynbeit ïa kane ka kam. Ba lada phi la pynbeit ïa kane ka kam, sa da kynmaw ba bun bah ki khun Swet, ki khun Rangli ki bym don ïing bym don sem. Hooid, na ka liang jong ngi, nangne na ka jaitbynriew jong ngi na poh Meghalaya, ki don kiba leit trei sha kiwei ki state, sha kiwei ki jylla. Kiwei ki government ki pynbiang ki jaka sah. Kam don kano kano ka jingthut na ka jaitbynriew jong ngi ba phi wan trei hangne. Kam don kano kano ka jingthut na ka jaitbynriew jong ngi ba phi wan trei ki kam sorkar. Ngi ngin ym wit, ngin ym thut. Te hynrei tang kawei kaba khatduh bad kaba shai duh ka long, lada phi pynbiang ïa kine ki jaitbynriew katkum kata ka jingdawa da ka spah spah meter ka jaka, te sngewbha ïa ki khun Swet, ki khun Rangli bad ïa ki nongtrei kam sorkar bapher bapher kiba don hapoh Meghalaya jong ngi, ha ki department bapher bapher, pynbiang lem kawei ka department da ka 100 meter bad kawei ka department ha la ka jong ki jong ki spah meter. Kiba bun haduh mynta ki sahkut ban wan trei, ban poi ha ka jaka, ban poi ha ka por ba biang. Ki poi ha ki por ki bym biang namar ka jingdheng kali, namar ka jingkhapngiah jong ki surok. Balei phi ong kumta? Namar mynkane ba ngi don ha Hangti ha Mukroh ruh ngi la don mynta bad kato ka forum, border forum, bad kiwei kiwei ki seng balang bad ki rangbah shnong, ki daloi, ki syiem. Te kaba nangne shakhmat na ka liang jong ngi ka seng ba ngi leit tip jingkhang lada ka dei sha High Court ne Supreme Court. Ïa kata ïa mynta na ka liang jong ngi ngim pat lah ban rai. Hynrei kaei kaba ngi pyrkhat bad kaei kaba ngin leh ka long ba lada ngi ïohi ba kane ka jingïaid lynti kiba bun kam poi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ïa ka sienjam ban rai ha kawei ka CEC bad nangta ngin sa ai ïa ka rai ba lada ka dei ba ngin leit Supreme Court, High Court, ngin sa leit.